Namar ke jinang pur ke jing pangkhamat akaba ki paima na dukna school berkiwir ki habande ye khaman nakaliang ka sanjok kirang basang river district manda kasi kelip nya kandu yo deputy commissioner jang river district ban pau ka jing sokhia halo ka jing sapriang jong kane ka jing pang ki bor ba pe ye ka ko ka khya ke laong ba don kam ba ki pai ba ki habane khaman khnang banya khanglat neni banya da ye ka jing sapriang jong kane ka jing pang na we ubrio shaw ye par ubrio nakaliang ka sanjok kirang basang ka laong malah ki pai ba ke don kam ba ne khaman ka sarkar ka deban patha yaki MLA bakin sam lagi khmat saki pai ba makalong ka ba e sibun ni ki pai ba kham tang ke bedok besok ban thit yakin de kiet khmat Mata kasi nagaliang ka senjuk jongi rong ba snong river district milawan ni ketu ban yo DC alor artli gemat kaban kong golong ga jingi dei bat kene ka jing spread jong kene ka jing pangkhamat conjunctivitis aborok we ka river district jongi teke ke bang sosi ban yetu pai ba bro mana kaliang jong ka government ka claimsim khia ai jingi dei ba kene jing pang kamsim interest ni ba ka sarlot kene jing pang na du na school hadu ki blahe ka jinge kalong ba nak banta ki nong song jungi ki boy bo bun ki ding nong rap ki ha banta trai de ki siteo ki khatsan singi teng nak banta ki kena school ru ban pa school ru mlong ada pep school la du te ke ki bang wan ki kundu banta tong ba ka jinge de usi u ba un simkhia ba un pha ya ki teamwork ke jogu ki team ke jogu na kaliang ban kumno ban pai banya jinge de bu ki jingpang la de ban pa thiet ya ki dawai ru dei ban ai ki prescription na kaliang ki doctor nim dei ban suthiet lemo lemang kumno intep min supan pharmacy ka ba ar susu kolong ba kumaong menteri menen ha ka prescription ngi ba dan kam ban dang ya ki sunglasses ten rei nang no ngin yo ki sunglasses kan te ki jing kerpat ke jungi government balada kamla wan supply ki dawai tu supan biang no tang ya ki sunglasses lane lada ke government kamla ban ai ki sunglasses su ngai scam ki MLA ki minister jungi ki don gumbos photli ki sunglasses ki jungki te ai kliang no na gitoru dala kot kene jimpang dangin sepan pai no ke bang yang nur kolong bau DC un la ai ka commitment bau un sim serious ke ni la tho chau dia me chu ba ngai scam ba ngin la ban ta la kam ya ke ka jingpang apo ki yatski ni kendo ha jingi dei bat ka jingram than jong ne ka bai register ya ki jaka ki puta pi ko maglong menta ba ke babun ang jong song jong ri boy ngimur chu ban lai register bat ke babun ni ki long ba ki jingron kam ka bakirki ba nya ban mortgage ya ki jaka jongi banyo ya ki loan banyo ya ki nogi jingron kam hiyeng kesam ko mo pa school se wer ngap chem lagi loan pa school ki kun pa class pa college lagi kun ki ti sabar ngap chem lagi loan chenrei ladang ilai register di district council ro ki babon gini ki financial institution king up kim accept ya gini ki bangi register district council te ki shembe ya bangi register baka government te ngimla su ban register nama ram than ka baca ka jingkin tu ko jongi ane ka pon nakal yang sejuk rong ba song riboy kalong ba ka government gade ban perkhat arsien gela dak tho sisien sa government min sa tho biang yang university ban budian ba ka government hi gade ban persiar mardor ya kene ki jingkiu than ka bai register ya ki jaka ki puta andre te ni pa ba ngelayap kabodai nomor kata kata babun ki jaka sigi boda isuk ban register cha asam namar ba ka bai register kata te dei nomor kata kata ba ka namlong geduksa se boda ru ba ni kerpat mardor ke government gadi ban simkhia ban penhiar no mardor hi ya jingi dei bar kene ban kumno ban register ya ki jaka ki puta ke jom blesibu